Kalumpong Yelekai Football, Balatip Kumka Unity Cup Inter-Village Knockout Football Tournament, Balapanya Daka Unity Group, Kalapoino Shakabakot Haka Katlai Tarik Nailur, Hapadeng Ka Jingakun Final, Kasaiden Last King, Persha, Yaka Seng Samla Arphewmer, Yakani Kalumpong Yelekai Football, Lapenlong Hamadan Umdihar, Riboy District. Kumban Shupentip kani Kalumpong Yelekai Football kadai bala ai jingkershan do Dr. Celestine Lingdo ubadai UMLA jangka Umsning constituency da ka jingtmu ban sei yaki player ne ki rang Yelekai ball ki badai ki ba napo kasnong. Hagani kasngi bala penkut no yakate Kalumpong Yelekai lawan ban sakhi do Dr. Celestine Lingdo ubadai UMLA jangka Umsning constituency haga jingdan rengkat uba MG Karshan Lor Uba Romel Lingdo rang pasnong Umdihar kinoyalam ka Umdihar Sports Club lembat ki wei ki re rang ba bat ki pat ba. Haba pai shakajing yakun final hakani kasngi hapadeng ka Saiden Last King Persha yaka Seng Samla Arphewmer kala long ka ba itenat bah bat hakabakut jangka jingele kai ka Seng Samla Arphewmer kalala ban penliam no yaka Saiden Last King daka Arkol la not bat ka Seng Samla Arphewmer kum ka kenhon Lahduh hakani Kalumpong kalayo ban ra yaka song pisa ka ba laipo hajar tengka rengkat ka trofi bat ka Saiden Last King kum ka kenhon ka ba ar kala ra yaka song pisa ka ba khatsan hajar tengka lembat ka trofi. Unam Lahduh kane ka pen iba kini ki tim arteli ki badang yang mentah kidai the best of the 32. Dan mentah kasngipan ngini apa? Ya ka jingile kai football ke bangi ong the best of the best. Ki ban job nang ne. Tiki babun ki hybrid saudong kane kamadan. Kin pe ya pi ki belek kai kin sayo men simlam. Tengah kum u MLA jongka Umsning constituency habang apik baka poi ka Arphewmer bat ka Saiden ngasngoba ka final kadai hapdeng ka nongpo bat ka Umsning constituency. Tekalong ka ka basngo tunat. Baling ba ka football ngiyo banya interact ngiyo banya kublai kiti yaki parlok na ki Shillong gi baper kamtam api ki players ki balaya sedang nado ka basdang ngatrai hakine ki jingele kai artayo laitayo pilayo bani kenduk ki parlok ki batumai ka jingele kai football ka ayengi ka jingkot ka jingkhia kumbala keren dei ramba snong ka kamai ka kaji bat kumjuru ka pelai yangi nasibun ki jing penshoy hakabam kadi bat khamtam hakane ka juk jong udrox kan pelai yangi lemba ka jingkelan met tengah nong kwa ban keren jrong na kabanta ka roy ka par kambiang yangi tang bandon surok kambiang yangi bandon tang kamanan football kambiang yangi bandon tang ka school ngi ki kum ki kun samla kum ki nong song sinong ngi dei ban la ban pendon kam ya kita ki jingdon jing em kan mentoy yu hapo sinong larangi don kamanan football henry lada ubabun ukun samla ungop hakadi kanam don jing mentoy de kane kadai kasngi ke bangi pen ken mau iwe pat tong ini asnok tilang banwan ra ya ka jingba tong ini asnok tilang ban penjanai ya kisap yelek kai football jongki kun samla ki jongi ngai ka jingkut bok ki ruyang ye gini ki arteli ki tim yelek kai give your best and the best will come back to you ngai kublei ya ka group ka Unity Cup 2025 kidon ki group ki bayalam ya kaneka tournament hapo ka jingelam jungi ba aibor sadap bat ka team pilala ban peniai tikna bangila ban poi ha ka final da ka jingkemen kiwei ki kampen roing senang ya keren te hanre yaman ta kasngi ngakit bok kidriang bangi baro ngin lei pai da ka jingsngo bat ka jingsngo tenat baka ne ka football kalalong ka bajob ko boleh saya ajar ngo semua sudah kai dia rai ka kok contohlah
Thank you.